Kohemen kopara peyid baro kublai epi baro gai kublai kerpan naga Holy Redeemer River Center Mauklang padon bun ki himen ki para nadu ka por bang aong ngidang tuai naga benda jumpi pidang pa ya ka message pidang tol ha ka comment column ka jingkar pa jumpi pad ngidang puli ngidang tuai pad ngila rairu naga nega center ki kinah ke basong tuai kin sha jingit naga benda jumpi man kasni we hadini we pa pad kumjuru lada don mano na pedang jumpi bakwa bantu wahai kerpan naga benda ka nega ministry kenapa kaktin jungo pelai kan seizo hake jingim jongi basnya bakelong shisha kabayarap yaki ban peningam jiliu ban pai shau trai ban long kikun kibajanai kibari pelai pagi tuai paman gasni habangi penni ka video kito baro kibasnya katinu pelai bat kipuson kinia jimman doi lempa kaneka jimpuson pagi tuai naga benda ki ka senjol Giduairo naga benda paro ki jingdon kam jumpi man kasni kenapa kaboro jisu kan stang ban trekam haman lagi jeka basawa ia kanega katin bar kanega jingi kai pa ai naga Holy Redeemer River Center ko himmen ko para mindagasni ngakwa ban puson rangkat bapi halor ka jing tunju pada jimpan shoy kabau jisu ulaya kendu hari kenca hadin bau jisu ula sha jingi saupo sungi saupo mi uksud ula wansha kaktinu belai ka ong bau uksud ula ong ha jisu naga kawas pa jongelu ka sau lai lada melong ukur no belai to hukum ya uni mau baun kala upu ko himen ko para uksu du wan hakama tu jisu bankli hatom melong ko nu plai bad udang bu ha ke jimud jisu kaneka jinkli lada melong ko nu plai pinkala yau mau sha upu badu jisu ulang upu baim Ujisu ulang upu pawan khiyar na bane. Ujisu ulang ka Eucharist bakuid. But ujisu hi uterwa iyala de iya kamet pat kasnam chungo nakabinda choni. But ban kalalong upu nakabinda choni. Ban kalalong ka do nakabinda choni. Ban kalalong kasnam nakabinda choni. Krangba nginduk bam banginduk di ula shashitam halor ka dempana minda uksudu ong sange bat kasuk ka kam lada pipenkala ya umau sha upu ba pimdon kam ban shashitam bud sin ngiki nombud jongu kris ngiki kristan ngi duwai ban lai lui na ki jingshitam babon jai habadon jinge hakama jongi ni kuslai pala ni sausi ni do jingkarne hendra jisu part uhi kai yangi habang yekendu kano ke jinge hakama joni habang idon ke jingang nut ka pala halor kano ka jinglong jong ki inga sem part ke jingim jogi nimde ben shashkor ya ubamen nimde ben shashkor ya utsui Nimde ben shashkor yaga sur basawa saudong jongi namar bun gi sur basawa saudong jongi kan pentolot penban yagi hangne uksud ula ap ban pentolot yaw jisu ne kanglad yaw jisu naka ban kerlalong upu naka benda jongi namar ulong ukun ubalay ba namar ulong ukun ubalawan na beneng naka benda jongi banduk long upu benda uksuduang wat nung kerlalong upu naga benda kaperte lada me kerlalong upu naga benda kaperte kibriu kin sange banwad ya kie baro kaba ubamen ubu hakama joki
minta uksuduti shisinu Jesu kerlalong upu kibru kimdo don kam ya ke baro kaba kiwad hagene ka perte kin sangeno yang ka jingang nud palat halor ke baro jong ka jingem jongki nanda kin stang ban wad binia but kin stang ban im naga benda upu ba im but kane ka pintut ya ubame naga taka daw ko himmen ko para lada pi bas nga pianga bisno kano ka jingtut ha ka jingim jobbi kabayade bat ka jingim mensiam jobbi ne na kino kibru ba pintut yapi ne ki hikai bakra yapi ne ki kangla yapi banroi ha ka mensiam pidi ben sautu kata kawan namaru suid ulabu ya umau jingtut ha ka ma jobbi upasiao na ki por hapi pengarla ya kini ki mau bun apdeng jongi nilong ki kun ki perlu cibun ki por ban pengarla ya ki mau sha upu ni kusulai palat ban pengarla ya ki mau sha upu kabamut ke jingmut jimbar kha jongi baro ka perlu bun sin kumno ngilaban pinbiang bat penkadang daki ke baro jongi ke pertai ki bon ki bri ki kusulai halor ka jingsabha jonga perte bon ki bri kim julap ya ka bau Jesu kedau hangi banduk long upu bayem naga benda jongi u Jesu ula shashitong halor ka tempana haba ula shai ki shipai ban pinmong ya ka medjongu haba ula shai ki shipai ban pensa prek hakati ki jajjongu haba ula shaya ki sipai ban pensa ha dimpana yawu ban penia yawu ula ong lada ngam ya lempa kane ngamla ballong upu ba imna ka benda ki bryu barro ko himmen ko para don bon ki rikuin ki bela shem ki lala ya kane ka jimmaya ha ka jingem joki ni puli na ka history jonga balam don ki rikuin ki bela tang dawu ni upu kabau Jesu terwa om da upu kabau uksud ula terwa uksud uterwa ya upu na kaba penkarla mau sha upu bad upin sho yangi utenju yangi hagane ka dor ban pensange yangi ban yo mad kam kerpang ya Jesu darangi pe haga balang ilaban yo I kadon gathering blessed gathering newman kabala yomad ya ka jingit kaba palat ya Jesu kumba saupus nem kala imtang da ka Eucharist pakui dondro ya ka blessed Alexandrina Costa kumba katsans nem eye kala imtang da ka bapdiang ya ka Eucharist pakui ngidon gathering jaga siena bakui kala gathering bakui jaga siena kabala kumba lais nem eye tang da ka Eucharist pakui hagene ka dur don bun ki rikui ki ba peni hani kumba ong Jesu ukun ubriu ulawan banai upu yangi ngalong upu ba de nagata ka daw Jesu om tang da upu hi ubriu Jesu hangi ivei pa ivei ladang idon ke jingkus lai palat halor ke baro jangene ka perte Jesu uong yangi pesa kindiat syakene ke jimmaya puson kindiat hakene ke jimmaya krampa pindup sobutu kaya ka bakongsan haga jingem jampi but hapoka jilla jongi ni yosno syapangata kinna kalayem palat shisnem meda dakaba bamtang kayu krish bakoi but kanek baro ka peni shai ka dar yangi lada ni itoin yew Jesu lada ni shanya tilla ni ke jingi kai jongo Jesu ngin light na ke jingko slai jongene ke jingem ngin light na baro ke jingtun ju jongene ke perte but ngila banjopru ya uksui ubaterwa hangi ya kumkini ki jingpen shoy na ki posha ka por jongi ban khangla diangi ban yok pidiang pura yew Jesu but ban kerlalong kristan ki bajanai ki bakui ko himmen ko para u Jesu bu hakama jongi kamda me hakane ka ayam land kumno ngide ban wad ya uni upu
kumno ngideben tram ya uni upu kumno ngideben impura baduni upu but kumno ngideben Lord ke jingit palat ya ke yukirish pakuit kamda me ha uni usnem jaga jubilee kumno ngilaban kamay ya ka hok da ka ba pindon gamba ya ka jing tarwa jaga bala banyo ya ka jimpin pura na ka jimpin shitom shipo da ka ba pediang ya ka communion ba kuit mangas ni but kumjuro da ka bale ya ki ka isne henrekin mau uksud u up tap agalindi singi uksudu up tap yepi haki gasem jampi haba pishim kano ka jingrai ban pinsngabha ya ubalai unsawan tarwa yepi yaki mau badun terwa iapi yaki mau babun jai papens nobha iapi bad haka jimut jimparka jogi brio lesengi parkat hoy kade shisha ya kaba ngasno menta kalong shisha ya kaba ngayo imenta kalong kaba shisha ya kaba ki brio ki sneng yanga bangade ben imkomne bad ni persyam bad nyaleshtom ban penkala yaki mau sha upu bun ki bangit menta bun ki kristan menta ki perlu ci bun ki porjangi ban penkala ya ki mau sha upu ha ka baduno ya upu ba im balong ujisu ublay sha ha ga chingim pangin duwai ko himmen ko para ha ga ne ka por pangin lo sha ki kun ki basauto shai kada ya ki kamram jangi ka jingkot janga bane knamba ngin lai na uni unong penshoy na ka jingim ka jonghiru giduai katba pia kendo jinge baka jing parsar jongo Jesu kanam pen khalai kanang yada yapi kanamba pen yai shapra da ka bayas no tilang bakiri koi bad u Jesu haga jingim jongi giduai Jesu ba e karko kardo kini ikon baro kibasna kene ka jingi kai keba pelut ya ka por jangi banang penba ya ka mensiam jangi dongi kimi ki pa ki bapang ki bashitam ki basngap ya ka ne ka jingi kai dongi longgomi longgopa ki basausi ki balinga mensiam na markis no kodlan dongi himmen ki para jangi ki la sakama kim jungi satya ya ka jingkot ka jingver jame ban paino shame ban pediang pura yame dongi himmen ki para jungi ki bala do jinge ha ki sakramen baper dongi himmen ki para ki bamju le e ki mas pakoi pat ki jingyase don bun ki bala snap pat komu iya ka jingkot pat ka jing tunju joguk soe don bun ki ba pelut ya ka por jangi pen khala ki mau sha upu da ka ba ngop ha ki kam auria jangane ka partai Jesu tai ki bara hakane kerlema ai ba ki angel ki riko jame kini ai sendran ya baro kini ki kon kumjuru baro ki ba trishitam ban penroy ya ka jinge ha ka jilla jomi kumjuru ya baro ki kon ki ba shin kia ya ka ne ka jingi kai ki ba sam ya ki bai ki ba penslor ya ki bai ban sna ki ba duai na ka binta ka ne ka center ki ba kershan ya ka ne ka center ai baro ki kon kinan yo jingkor ko ka jingai ublay badon por baro in kar kuyepi uppa baru ko bado men siyam bakuit amen